dekat ke bar hunyo bat kila yetu khana u yi krin baro u Joseph ya ki bau la ong haki bat habau la yu ki kali ki bau Joseph la pha lam ban kit yu bat kumta ka mensim u Jacob u khpa jongki ka anang syat pat kisabut ya maniru tangka tin kami yang kani ka dekat kawan ra pat hagi benta bakut yang dekat long uni u Jacob nakatu ka jingpang do nut nakatu ka jing sosi ka jing du ilang jong khon benta sang mas saat pat ban kemen deh ban kemen ban hun kamut pagani ka kalas dang katu ka kemensim ban ngej ban pedang ka ai baki ban ra khubor ta kai long tang khubor ke bagi wana ngite lemda uyu kidak okay Temut hani kan wan ke kali ba kitu ki kentin ki ba nya pulih testament ba thamai ba uta ba layap mentau im ita shim nuk sa kum nak pharsi ki jong u ka jong khun sorong oria habuan phais la ka jong ki pa bu ikren bro jong men o mun men nim kan nu nu para jong me ba layap rei menta la im Handai kan ni hang ni pada khana kalong ba khubor ba tikna te belayam namar ka sebut nei ka sebut ka sopti ka ba khas nam kalong sebut bu Joseph layam handai menta pada ia kata ka juk khubor la pendam no ia kata na ka bai kini ki jing ai bu Joseph upha ban mentau im ban mentau ngei ba de halor jong kata ba ong ba kamen sim ka bu khuslai ki jong Jacob menta kanang syat pan kamen kalong dei na ki ktin jong ki khun jong u dei na ka khubor ku Joseph ikren ba pha ki dak kata hin kalong kamen sim ni ila puli ti kalong bis khamat ba habu mat ni jing sosi dan menur pada ki khun ki bla ban pentengen yu mulai pleng uta uba la penmi ya ka jing sosi na mar ka jing yap no ha kata khubor ki wan ra menta pada ka dikata ki wan ra jing tengen ta jumut dor long ni ha ka jing im jong Jacob kan ka bayo bo im la nyo ba yap menta yo ba yap ta la ong ba im kalong phla si sya kan ni te to ka dekat ka bar hufa bar ka ba penkut non dini kala nang ba sosan bar Israel ula ong kata la biang u Joseph khun janga udang im si sya ngenet banyu i u shwa ba yap ti hang ni kan ka dekat ka bar hufa to ka jing tengen ka asyat ka mensim ulah kemen dai ba udah tikena ba Joseph udang im pat menta pat de dei tang ba u Joseph u khot u ban wan si Egypt handai ma u ulamon ngan net si Egypt ban i u khon ni syam yu khon ba ka bon yap long ka sultanat kan ni ka benta ka ban kut hang ni ha bangi phai pa de sek tu ki je kren ki jong ki kan kumnu ba ka jingle ka jong Joseph ka sop Spanya baro ki ba ha ka long briu man briu tang dak perkhat briu mla te ban ora ki jing su te ka jing trei ka jong ublei ling ba jong Joseph ba u Joseph sim kam haladi la ka jong ka jing la ai be chu ublei kana te ba de hang ni ngi i ba pleng ublei habu trei ublei kalong kamlong kum kenja jadu ayu re ka ba shuwan me wan ong u Joseph u de nong sinsar Joseph nong hakli ini tai em hende ke jing trei ke jong ublei kalong suki jai bat ha ka jing dei para brio ka sandur ne ka sandur ko jong ublei kalong suki jai bat na ki ki ba kum ki brio ki la wan yi ki la wan song tho te long ha ka ni ke jing sandur jong ublei ba de upli ki la jing ker kui kita ki bu thu ban kan tiu ling ba jing para brio ha ka jing dei te suki kini ki jing anam ki jong u Joseph untuk ngilai pe ya kan ni kalong ba sosan ka dei ka jing le ka jong ublei kum nu ban kot sedu stiker dan jong kanam kan kam dei ka jing le ka jong uhi le ka jong ublei Joseph ro ai nam be kum tai ke ha de nong sosan de Joseph ai nam be cho ublei ba de ublei ba penlong penjai ke ba ro ban pois to kadang de ublei ka ta ke jong Joseph ba de ka jing sisya jong ka jing imru laki briu kila ban pen kelain kumbalong kini kinmen ki jong Joseph kila ban pen kala perdet ia ka khubor ka bom sisya hende habu blei pen phai pat sya ka jing sisya
i bakal sab Spanya Kasar Spanyol. ti u Jacob dan u Israel u ba lama kalau kajong kajing ibu Saki ba kan sab Spanya ka dot ka mong ka dot ka dan ba kajing ka kubo jeng jik pet iru kadai ka ho men u blame nen ki brio Ka sakawai ka ba shwa man kut ka long ni te ka ba super khat iri ki benta ki ba kut jone ka lenong am. Kamut ka tu ka jinglong ka ba baha te ka jong Joseph. Ka jinglong ka ba baha ka jong Joseph. Bat ka de ka tu ka jinglong pleng ka ba pun jingkiem. Ya ka jingkar khu ka jong play. Shek men. Bat ka pun jingkiem ru. Ka tu ka jinglong ba baha ka jong ka pun jingkiem ru. Shek ka do not ka wa songsi ka jong pa jong ki Jacob. Malada umde ubri upabaha lada umde ubri ubale baha kaman katu ka jingkar khu jong ka jingkar khu ba ble uthe sei mo kanum poi ne sheki ba kanum poi ba mentana ma ka jing baha jong Joseph mentau ba ku paro ba dan pleng ka jing songsi mentau tengen mentau shat biang na ka jing long temen jong songsi shat biang ba kala dei pat ba nang ni ngan le ba ni kan do shem le jong kwang te ka ega mo bon ong kalong shabi jong ka babaha jong jinglong babaha jong Joseph ude ushabi ubakrao bha ha ka ne ka chin tho khana ha bang la ban i ning ba ne ngal nong sa sam ho kadai kata tang ba lada u shania ho blai unjin de long ubri watalat Joseph nambar umlalan hi kalong briu na pedeng jong ka jisha le ha pedeng jong ka jisha le ben da tawyo kan san ya ka bora ka khti kan de ka jing thambora ndrai ya kata ka jing kentiu kardan na ka jing bomlong i hu ainam shu ublei shani atli hu ublei ti kini ki jing ki bai teng khu ka ying ka sem kini kimlong ai ru em ndai ba shani hu ublei blu spanyo dia baro pa di kata ka jing i ka ni ka long ying long sem ka jung u Jacob ang ni ke ling ba jong u Joseph ka wan ka spanyo ki bar kho ki itna te la ya po shu khut to na try ka ne ka benta kala biang ka tu store te nhìn kan mau tang ni ka wei leng ba ni ka nong so san ngan ban biang ka jing baha long shabi ka jing em te bot sa ka jing obstom ne long ka jing nget ru bat ka jing ra murom yo play ka di ka wei pat ka jing pun million ka ba ha ka bang yo na ne ka jing kai na mo Joseph shim ra krong ne la ka jong ka karteng ha ka jing kren me la ka jong men open phai wet ba ki ni ki ba ro ki dei ki ba oplay open long ki dei ki ba oplay u ai sa sien to ngi a ku play fi store a ku play fi palok baro tangin nang ye biteng pat sekilan dong ki bu bot ku play shi hajar go